Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro ginigilong ki khubor bam takasni. Sha sho bar sha luti angut ki Nonghikai hamanyar bar khlat no uwe karkum ki khubor ki blayo ban lum lai thu ba uwe Nonghikai ula du no ela ka jing im bat uwe pat ula men saujur hadian bala sha sho bar sha luti ha ki runar ki bamla bantem. Kita ki Nonghikai kila sya syo akas nong menyar karkum ki khubor ki blayo na ki pulit ki laong bahag janmit jangka khatway trik menta ubnai arngut ki Nonghikai ki belatip kerteng kum US chetri uba South Kundai snem karta bat uti arsang ma uba South Pras snem karta ki badai ki Nonghikai jangka skol rangsa para skandri. Kila yathu ru bagi te ki arngut kila sya syo bat sya luti kat ba ki dangmi na nongston bandet rangsa para da kathuk thung. Henry hakapor bagi poi hakasnong menyar kila sya khang lentino ha ki kenhun ki runar ki bomla asatya ban ithu kila sya syo bat sya luti ya kapisa badi ki wei par ki tiar bat kila phenno. Layo jingtip ru na kaliang ki brio ki blalap ye ki te ki kila penkit no Marmarsha Civil Hospital naga bentaban sumar Henry uti ar sang mau la khlat no namar ka jingjur palat ka jing sya syo na kaliang ki pulit kila pendap ya baro ki jingdon kam kat kum ki kendon jangkaan. Ki pulit menta kila penjuri ke jing thuet igite ki runar bat ban yo no ban kem ya kita ki brio.